Khublei shibun na phi ki nongpynïaid jong kane ka kynhun, jong kane ka foundation mo. Ma la ïa plie phi mynne ka lad mynne platform ïa u ïakren. Te nga shu em ngeit kane kawei mo kyrshan na to mission kaba ong ba ka Ri War ngi kim sah dien shuh ha baroh ki liang. La nang kiew mo. Kaba nyngkong ka jingkiew i dei ka lynti ka syngking ka surok. La nang kiew ba ai. La bun ba ki shnong kiba la ïoh i da kata ka surok rong mo. Ban ïakheiñ na kita ki surok khruk khruk khrek khrek mynshuwa te. Kawei ji ha ka liang ka jingkiew i kum ha Pynursla mo kawei. Mynshuwa ji inu em tang ka jaka ïeng kali re te. Ji ba la nang kew palat i. Wat la la shna thymmai kato ka jaka parking, kato ka jaka ïeng kali ruh. Ji ba la namar ba la nang kew i ji mo em kam shuh man ïoh nang pynheh shuh. Te kane ruh ngeit nga ba ha kawei ka sngi sa nang ïoh hi ka jaka kaba kham heh mo. Te ha ka liang ka um bam ka um dih mo. Ji kumba mynshuwa. Te duna ba kane ka um man la ka shnong jynjar ka um ka bung ïa dih mo. Te ji ba la nang kiew mo baroh ki liang. Kum ka shnong Langkyrdem mo. Langkyrdem kawei ruh dei ka shnong ba jynjar um ïoh ji wat la nang lah pynbiang haduh katta ruh. Dei la ïoh ka jingïarap lyngba jong ka skim hi ka sorkar mo. Te kane kawei mo kum te ka liang ka um kane ka skim to ka skim ai um man la ka thnu ïing mo. Te ïoh ji kato ruh la sdang ki bongleh ne shu sdang ki. Te na kata phuh mai mo. Long ka mano long ka mo, hynrei te ngeit nga ban sa long ka namar la dang long ka sorkar sa wad ka da ka lad da kawei kawei pat ka lad. Ka bong lah hi bong pynlong mo. Te kane kawei shuh mo ka liang ka madan ïalehkai mo, ka liang ka sport ji ba ka sorkar la sdang ka bong shna nyngkong shuwa da ka madan, wat la nu phuh lah am pynmih na te ki player ruh. La pynmih ïa kato kane mo, la em arngut arngut kane ka thaiñ Ri War la kiew mo, la paw ka mo, la em kita ki player kiba mih kiba la ïamar lut pyrthei baroh mo. Te to kata ruh la ïa kew kawei mo. Ha ka liang ka rukom khaïi mo, ka rukom khaïi ka rukom khabar la ïa kew kata ruh mo. Mynshuwa ka surok Pynursla dei kaba thylli. Te da long man ka lynti kaba long ba ka jingkiew ba la jynjar man khynñia ka. Te kane ruh ngeit nga ba nu sah nu sah sah am ton hi bong nang kew shuh nang kew. Te na kitu ki jong eh ruh ka sorkar ngeit nga ban sa weng kat. Nu lah pat hi mo ong bong shu weng noh, te mar shen ong weng shu weng noh nu dei ka kam kaba suk namar ba ka ha kawei ha ka liang ka roi ka par hi kaba nyngkong lada mut pynleh ka ino ino ka project. Sorkar sa shim jingeh ha ka liang ka jaka ka puta mo, uwei ai uwei nu ai, kane kawei kaba dei kawei kaba pyndkoh na ka liang ka roi ka par. Wat la nang kew ruh. Kawei ma man la ki shnong ki thaw jing la bun ba ki shnong ka thaiñ Ri War mi ka ban ju ïoh surok ki lyngba ka skim ïa ka sorkar te la ïoh surok ki. Kata kawei. Te em ki shnong kato kane kiba phuh lah bong poi phul shispah mo haduh ha ïing beit haduh ha shnong beit ki. Hynrei ïoh ji ba ka sorkar la sdang ka bong leh. Kata kawei mo, ka liang ka jong nang jong stad ruh jing ha Pynursla la nang ïa kew mo. Wat la nu lah ïa kew kata kata namar kane ka jingnang jingstad shong ha ka mon ha ka jingtrei shitom jong uto uba kwah stad. Ji ba ka skul la em ka kato kane kaba nu ji em mynshuwa ba ïa nujor ba ki snem 2000 mynshuwa mo. Mynshuwa kynmaw ka skul kaba kham paw dei tang ka skul Border Area. To ba ong ka skul Shabong ba ka Saint Anthony's. Te pat la mih kita ki skul kiwei kiwei kiba mo kiba bun ba la ïa ma hi phi Pynursla. Ka college ruh la em kawei college Ri War. Kane ruh ngeit nga ba dei kawei ka jingkew ïa ka thaiñ mi. Namar ka lehse kane ka college ruh dei kawei hi ka jingïarap ka sorkar. Ïoh beit ïa kato kane ka skim na ka sorkar ka bong kyrshan na ki bong neh ki. Te sa kawei shuh ka jingkew mi dei kane ka liang ka tourism. Ngeit nga ba lada dei ka sorkar nu da promote kane tourism nu kew than dei kata kata. Te dei ba ka sorkar la ïarap ka ïoh ji ba la nang kew ka thaiñ Ri War. Wat la ning bun ba ka jingduna. Ngeit ïa ba na kawei ka shnong sha kawei ka shnong te ïoh nang ïa pynkew na ka tourism ïa shna ïa ka jaka namar ning bun ba ka jaka ha Ri War ngi kaba ning sah. Kumba shu ong ba shispah na ka shispah te nu ju lah doh ïa hi. Da kaba suki suki sa pyndep hi na kata da ka jong ïa shah. Te sa kawei shuh kaba kwah ai bong ïakren na dei ka liang ka jong sumar mo. Ha ka liang ka koit ka khiah. Ïoh ji ba ka sorkar la sdang ka bong leh na kane mo. La em ki shnong la sdang pynben ïa kita ki sub center ha ki shnong ki thaw ki bro mo. Wat la phuh lah kin biang haduh katta katta ruh ngeit ïa ban sa lah kin nang pynbiang. Te ïoh ji kum kane ka PHC ha Pynursla ruh mo. Ji la nang ko bai. Te la ji em kam i bong kham pynbiang shuh shuh ka sorkar. Kit ba lah ka. Khnang mo ta ka thaiñ i nang ko nang ko wat la ko i dei nang ko shuh i. Da kum ka PHC ba long duna ning ben ba ka duna ha Pynursla te ji ba baroh ba dei kawei ka jaka ai sumar kaba heh tam baroh ïa noh shata. Kyrpad na ka sorkar ruh bong kham pynbiang noh ka na kane na ka jingem kam baroh. Te to ka jingïapher ka rukom ai skim mynshuwa. Mynshuwa bynsen ka sorkar ai skim kane ki paidbah. Ti ai ka da ka grant mo. Ti ben ïoh ki bro da ka pisa. Da ka pisa. Te kane kaba ïoh ki da ka pisa bynsen shu jah noh kumton ïoh ji na ka kam ka jam ba trei ki. Hynte pat ïoh ji i ba kum kane ka skim shna ïing ruh la nang ko balei noh ong nang ko. Namar ba ka sorkar la nang pynheh ka la leh noh ka da kata kaba lada uto u trai nu shim khia nu shna u nu ïoh u noh to ka pisa ruh. Hynte ji ka jingko balei ka sorkar la pynmih kane ki skim subsidy. Uta uba trei hok ïoh ji i ko, hynrei uto uba shu leh rkai te nu poi shano shano. Ngot na kane ka jingjing na ka jingko jong ka thaiñ Ri War. Khublei shibun mo.